Ki khubor ka Batesi TV. Ka undi basnyambak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka office u block development office mau kerwat CNR di block. Kala pelong ya ka block level disaster mock drill. Ha pelau ka office terekam ha mau kerwat South West Khasi Hills District kum Shibenta ban penkre ladawan ke Jingkinyo Jumai. Ki balai Shibenta ha kini ka mock drill. Ki long nadu ki ubesar na ki tenat terekam baper. Ki nong trei ki pulet bakentup ru na katenat fire and emergency services. Na katenat ka koj ka kya bat kisamla puli jong gasngaps im college mau kerwat. Ki don ki bala syatrap hang ni hapo snapsim hostel temta ni rescue team brokhoj ki operation team brokhoj yang iya mufna stay kloy.
mak dai biji layo ban le ya ke ka mock drill ke block level disaster mock drill ha ka ba ni la don earthly ki incident ki jinja ti ba ni layo ban kre kata gabut ke jinja jom ujumai ka bala ja por kendai biji ujumai but ni ujumai la don earthly ki jaka ki ba ula penjulor kata ka ngap sim college ngap sim hostel lantai but kawai per kejingja kadai kejing puluh ding habian belajar jumai kadan kejing puluh ding हमने office jongka block te gini atli ki jingja ke bang layo ban le kane ka model mata kasi but kane ka model hi ka jingkwa ka jing ka lomba baro ki team ke badai apa ko block baro ki disaster team apa ko block combine tip bakadan ka incident response team at block level but kini ki team lalong ban la ban kre ban long ki ready ban coordinate para ki team ki jongi ban lesi ki jing kre ki jongi ka long ba da don kano ka jingja ku mat week ba ki ba jingja ba so si disaster ki ban lalong ready ban le ban kre ban yo ya kata ka search and rescue kata ka operation ka babiang ban puduna ya kini ka jing bu nang la ka jing do jing brio ka ni ka block ka jing kani hi ka jing thu ka long ba lalong ready nang kre man ka por bat long ready la don kono ka disaster ni kata ka jing ja so si tingba kani ka block team ka jing bat ka incident response team ka ba la form ka block ka jing drill ka pamantas ni ke ba serious injury ma di bala sitam jor abo sangap sim hostel dan way bala seriously injured bala jor ke sitam but way minor injury dan armut baru na po sangap sim hostel dan layo but nakani ka block office ka fire incident dan way bala injured kini baru kini bala misal na pa sa medical team bala don ka ni ko block jini but ini medical team dan ini bala seriously injured kala refer na civil hospital dia na squad ban table amne ada ka bakdel dan ki team ki bakal ada joni dan ki incident command post kadang ka planning section ki plan mar senja jinja basusi kadang ka medical team kadang ka operation section team ka shim kya dan ka operation kadang ka fire service team kadang ka relief camp kadang ka medical team logistic team but ki team di bagian trailang coordinate lang ban tulong ni bakdel ka ba job